Kanegade ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor menta ka step. Banjur Menteri Rang Bakdo Narendra Modi halor ka jingdan kam ban kensyaw ya ka ha ka man ki bat bamenta ubnai. Hinyaw pusan tali ki pung anti hamanla ki district hakari. Player u Vice President M. Venkaiah Naidu ya ka Khelo India University Games henin ka sngi ha Bengaluru ringkat ka jingelang play ka ba ipu ipiang. But yop diang ka dorbash nang mauriang ya ka khusnam Gram Panchayat Development Plan Award Hajar Arpuar. Ki khubor ki babnya. Kumba julong man nakabnay Menteri Rang Bakdo Narendra Modi uleh sam ki sembo perkhat bat ki pat nong song kari India ha ka program man ki bat lingba ka All India Radio henin ka sngi. Kawai na kimat ka ba Menteri Rang Bakdo ula kamban ha kani kawat ka pamenta ka kanthop ya ka jingkin show ya ka ha ka ba ula ang ba baro ki district ha kari kin sashna nyaw pusan tali ki pung da ka ba benrap halor kani ka benta Modi ula ang ba ka jing pahu lani kerdo ka kta ya ka jing stat ka roi ka par jong kanu kari. Nalor kani Modi ula ang ru ba usngawhon ka mensiam namar ba ka siu jing siu lengba ki rukom siu ba thamai menta ta ka ba pandan kam ki kor ki bor kat kom ka jing start ba thamai kelas dang su thiet hari India. Ula ang ru ba ka long ka ba ai mensiam ban yo i ba ki brio kelas dang ban siu jing siu lengba UPI wat la hakinong kandong ru. Ula ang ru ba lengba ka jing penyaso jong ka jing start ki bamenta bat ki kor ki bor kari kala persang ban penyo lat ya baro ban yo shimbenta lang ha ki jing sakri ba pher kan thop ya ki tu ki badan ya ki jing duna ha ki khot met jong ki. Vice President M. Venkaiah Naidu ula play ya ka Khelo India University Games ha Bengaluru henin ka janmit ha ka jingelang play ka ba ipu ipieng bha. Kani ka lumpung yale akai ki samla puli ni ki skul ba kan ni shipos ngilenter bat kan sakhi ka jingi shimbenta jong kumba 100,000 ngut kinong yale akai sport na ars pa tali ki skul ba na kalengkari India. Habakren hakani ka jingelang Vice President ula banjur halor ka jingla jong kinong India ban wan chakmat hakinu ki jingele akai lada dei baki yo ikilat kelenti ki babyang. Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ru ula ong ba ka jinglaw renti ka papura hakikam ki jam bat ka jing IT lot met bat mansiam kilong ki badan kam bha na ka benta ban long ki ba job ha ka jingele akai sport ba pher Menteri Katnat ki kam sport kari India Anurag Singh Thakur ula ong ba kani ka lempong yele akai ka wanra ya karansan ka babyang na ka benta kinong yele akai ki badang shustang yele akai jong kari. Wahya Shnong jong ka dorbar Shnong tempang yaw musyang jowai ma ajoy liwaj ulethu bakandan ka jingkhang dam ba laipun riu kunta ha baro ki Shnong ki bahap hapo ka jing penya jong ka ni ka dorbar kata na do ka por hanriu baji men step jong ka arpun riu tarik hadu ka hanriu baji janmiet jong ka arpun nyaw tarik menta ubnai ya kani lethu ka jingelang bala khot yakitnat pathai khubor ha ka sni sajang bala dep Lethu bakani ka dorbar kala hab ban shim ya kani ka rai hadian baka bor penyat district ka Jowai Municipal Board bat ka sarkar Meghalaya kim shim lala ban penbait ya ka jakat he nyot na ka benta ka district kumban chupen kan mau ka sarkar Meghalaya bat ka bor penyat district kampat shim lala ban shim ya kanu ka rai hadu menta halor ka jaka ban lej bret nyot wat la ki pai nong song snong kila ai da ka bor ban penkhu ikinyot ki bala shulum thop kumto hayaw musyang Laingur ki erang nakaseng le no Lashkar e Toiba LET kila syasiat hakishipai India hakathain pahu jong ka district Pulwama ha Jammu Kashmir henin ka janmit. Habakran halor ka ni bat unong ai khubor ka All India Radio Director General ki Pulit kani ka jala Dilbag Singh ulethu ba ka jinget her kuli ka sedang hadian baki Pulit bat sipai kila lej ban thwet ya ka te ka jaka bat ladon ka jing seret kuli ningkong nakaliang jong kini kile no. MDC ke Rongrong Constituency North Garo Hills District Rinaldo ke Sangma ula kerpat ya ka sarkar jela ban penmino da ka skulba na ka benta ka jela Meghalaya ha ka jaka ban persang ban pentrekam ya ka Common University Entrance Test CUET na ka benta ki samla pule ha ka shithi ka ba ula pha lengba sha menteri ka nat puli puthi ka jela uba lakmen rembui uni MDC ula pasat jingmut halor ki jing ki ban sami lada pentrekam ya ka CUET Ula ong baka jing ka bakraw tam ka ban mi kalong namar ka jing duna ki kor ki buar na ka benta ban penlong ya ki eksamen online. Ula ong shushu ban na ka benta ka ni
kan kambha lada ka sarkar ka wanra ya ka wei naki khandai tali ki skul ba bala penya de ki riushimet hapo ka jing penya jong ka sarkar hakawai pat kalyang ka Jaintia Students Movement kala kerpat ya ka sarkar jela ban bo ya ki jakale eksamen na ka benta ka CUET hajuai kani gadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ka dorbar shnong mauriang kalayok priang ya ka khusnam Gram Panchayat Development Plan Award na ka benta usnam arjar arpuar ya kani ka khusnam laju ai shiki Gram Panchayat lani ki dorbar shnong ki balashna ya ka Gram Panchayat Development Plan GPDP katkum ki kanduan balabo da ka jilla lani ka Union Territory ya ka ba kila thau katkum ka jingptha jongkat nat Panchayati Raj Haka election jongka Guwahati Municipal Corporation GMC ha Assam ka BJP ringkat berkaseng bayatrai langbat ka Asam Gana Parishad kala job sanpupra teli ki seat na ki hendriu pau teli ki seat balaya khun katba ka BJP kala job sanpu ar seat ka Asam Gana Parishad kala job hendriu seat napdeng ki wei ki seng ki bala job ka Asam Jatia Parishad bat ka AAP kala job marshi seat katba ka seng Congress kam shimlala ban job wat tang ka wei ka seat ru Unong ai khubor ka All India Radio ule thu badai hadian khandai snam kanthi balala ban penlong ya kani ka election U Menteri Rangba do Narendra Modi U National President ka BJP U Amit Shah bad U Menteri Rangba ka Assam kila ai khuble yi kinong Guwahati na ka benta ka jingkershan jongki ya ka seng BJP ka Glow Gift 21 kabalong ka jingalang balai sngi kanthi bala pedlong ha IIM Sauli kalakut no ha kasngi sa jan baladam ha kani ka jingalang layo I ka jinge shembenta jong ki riu shampang na kiri ka perthai ha ka bag le theria tai halor ka phang flexibility resilience and sustainability kani ka phang balawan ra ha kani ka ransan kala plelat ya ki riu traikam ki nong thau ya ki an ki nong hikai ki nong wat bnya bar ki samla pule ru kumjo banya phale jingmot halor ki jing sham jong ki ka jing tep pa ka jing sngo thu chaphang ka jing sdang bar ka rukom pentre ki boi traikam ki badon kam na ka benta ki karkhana ret bakin long ki bala ban kelaya lade katkum ka jing don kam ka khai ka pateng ha ka perthai katkum ka jing ya jong ka por ladan hadu shispa iweteli ki research papers halor ki jingwat bnya ki balawan ra dakinong isim bentana keleng kiri ke perthai banya tai hakan ikerensan da ka be keren markmat bat kumjuru lengba ka online meeting Unong yalam jong kalyang persya ha Meghalaya umukul sangma ulaong ha kasni sa jain baladap baka All India Trinamool Congress AITC kan omyas nok tilang bat kanu ka seng san hima ka beatre lang bat ka Meghalaya Democratic Alliance kentop ya ka seng Congress Usang ma ulaong kumni hadian baladon ga khubor basapryang baka AITC kala let sya ka seng UDP bat kiwai ki seng san perthai ban kerpat ya ka jingis nok tilang jongki Uni unong yalam kalyang persya oleh thu ru bakasang AITC kala penlong ya ka jingalang banya pet yiki kam ki bedai baka jing pen create na ka banta ka jing jet nomik mai thamai syaka yindal bar thau an ka ban salong ha u arajar arpulai ha ka jilla tangba shimle thu banya ya ka ai ka balaya kren Ki nong shong shnong jong karat Marwet Ribhoi District kila penlong ya ka jingalang pat ba Hamadan Maikuli bandawa na ka sarkar Meghalaya ban sangya pentrai kamno ya ka saskular ya ngau jingmut ka balaya soy dangshen habreng ki menteri rangba jong ka Meghalaya bat Assam bat U menteri ki kampo yang kari India U Amit Shah ki pat nong shong shnong karat Marwet kila penrem jor ya ka ni ka jingya pen baiput da ka baong ba khambun na ka khandau ka siap kadang hap hi hapo ka jing penyat ka jela Meghalaya bat bala shulia ya ka klem da pe bha ya ki kot kisla bat klem da penchong nong rem bha ya ka menor kawai na kiseng na rilum garo ru ka Achik Youth Welfare Organization kala pen paw ya ka jing persya halor ka ni ka jing ya pen put ka sarkar bat kala dawa ya ka sarkar Meghalaya ban ya pe biang ya ka saskular ya ngau thu jingmun Palat shispa prapunyo klur Henry punyo laktali ki dos jang kadawai tika COVID khat khandai la dapat ai hakari India barok kawai haduk menta. Katnat ka koi kakhya jang kari India kaya thu ba palat khat khandai laktali ki dos la dap ai hinin kasngi. Ka jingdan ki belayo jing koi menta kalong khandai pupra point nyosan na ka shispa hakari barok kawai. Kat baha Meghalaya pat amshim ladan manu bayo thamaya u COVID khat khandai hinin kasngi ba ladan iwai ibala koi na kani ka jingpang. Ki badang don ya uni uknyang jingpang ha ka jela menta ki don sangut
Bat katung la poisha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka tahak por prabajing nya so bakadali station na ka benta ka khubor hakaktien Hindi. Kapan bot pat ka khubor hakaktien pareng hakapor prashteng. Kani kadai ka All India Radio Shillong.